nyngkong nyngshap eh ka Balang Presbyterian Mawlong ka pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ïa jong ka jingïaid lynti jong 125 tylli ki snem ka ïoh ïa kane ka kabu mynta ban pdiang ïa ka jingïaseng samla Khasi Jaiñtia Presbyterian Assembly kaba khatwei ha ki tarik 12, 14 April mynta u snem. Balang da ka mynsiem kaba kmen bad da ka dohnud kaba kylluid mynsiem ka pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ki para bangeit ban ïa wan sha kane ka jingïaseng. Kine ki long khyndiat ki jingpyntip kiba kum ka balang ka don ban kyntu sha ki para bangeit ban ïa wan sha kane ka jingïaseng. Ka shnong Mawlong ka don ha ka lynti na Shillong, Sohra ban poi sha Shella. Ba lada phi wan sha kane ka jingïaseng, da phi la poi hapoh Sohra, phin sa don ar tylli ki lynti, kawei ka long lyngba ka Mawsmai, ba Shella Road, bad kawei kan dei lyngba ka Mawmluh, Mawshamok, Shella. Ka shnong Mawlong ka jngai kumba 73 kilometer ei ei na Shillong. Ka kine ki surok baroh ar tylli ki lah ban poi sha ka shnong Mawlong. Kawei ka surok na Mawmluh ka long kaba kham rit. Hynrei ka surok pat kaba napoh Mawsmai ka long kaba kham kylluid. Bad ki lynti ka jinglong jingman jong kine ki surok ka long ba ki long ki surok kiba kham kyllaiñ. Bad namar kata na ka liang jong ngi ki balang ngi don ban kyrpad rit ïa ki ki para bangeit kiba ñiah ki kali ki jong ki bad kiba mutpu ban wan sha kane ka jingïaseng. Kin sngewbha ban nang pynhiar stet ki kali ki jong ki, hynrei kin ïaid suki, kin ïaid da husiar, nang ba kan ym don kano kano ka jingjia ha ka jingïaid lynti. Nangta ruh ka balang ha ka jingïatreilang bad ka police department ka la phah ïa kito ki para bangeit, khamtam kito ki samla kiban wan sha kane ka jingïaseng lyngba ki kali ar shaka, ka lah ban long lyngba ki scooty bad ki bike. Kin sngewbha ban da kong ïa ki helmet jong ki. Kumjuh ruh ka balang ka la pynbeit ba ka jaka kaban pynlong ïa ka jingïaseng kan long hi hapoh shnong bad jaka kiban biang kali ruh kin long hi ha ki jaka kiba marjan jong ka shnong. Na ka liang jong ngi kum ka balang ngi kwah ruh ban ïathuh na ka bynta jong ki dkhot, delegates bad ki para bangeit kiban ïa wan sha kane ka jingïaseng ba ka jinglong jingman jong ka mariang hapoh kane ka shnong ka jong ngi ka long kaba kham shit, kaba sngewsih. Te na ka liang jong ngi kum ka balang ruh ngi la pynkhreh ïa ki jingïadei, ïa ki jaiñ ki nep, ki jingïadei bad ka thiah ka dem. Te kumjuh ruh ngi ngeit ba phi la sngewthuh haba ngi ong kumta ba ka mariang ka long kaba shit. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad ïa ki para bangeit ba ngi don ban ïathuh ïa ki para bangeit ba ki lynti ki syngkien ki jong ngi kiba leit sha ki jaka long jingïaseng bad sha ki parking ki long ki jaka kiba kham sharing. Hynrei te ki long ki lynti kiba kum ka balang ngi la pynbeit kiba lah ban pynsuk ïa ki para bangeit ban ïa wan sha ka jingïaseng. Te kine ki long ki khyndiat ki jingpyntip kiba ngi don kum ka balang na ka bynta jong ki lang ki para bangeit ban wan sha ka jingïaseng. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi tad haduh ba ngin da lah ban ïashem ha katei ka jingïaseng.